Paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka DL bad SL channel. Mynta ka sngi u General Secretary jong ka Hill Farmers Union Central Body u Bah Alphonse Bert Kharsyntiew u la ïoh ban soi ïa ka Memorandum of Understanding, MOU, bad kawei ka company kaba ju thied bad pynïaid ïew ïa u synsar, kaba la tip kyrteng kum ka Charu Singla Manufacture Company, kaba dei na ka jylla Haryana. Ha kane ka video hi nga kwah ban pynpaw ka jingsngewhap bad ka jingkyrshan ïa u General Secretary jong ka Hill Farmers Union Central Body mo, i Bah Alphonse Bert Kharsyntiew, iba la shim ïa kane ka sienjam kaba dei eh bad ka sienjam kaba biang eh haduh katta katta na bynta jong ngi ki nongrep. Khamtam ba ïa lade ma nga hi ruh nga wan na ka longïing longsem kaba im da ka rep ka riang mo. Kata da kaba ngi rep naduh u sying, u synsar, u kwai, kiei kiei baroh ngi im da ka rep ka riang. Te kane kaba i Bah Alphonse i leh, nga na ka liang jong nga kum ban ïa ai mynsiem lem ïa i lane kum ba kyrshan ïa kane ka jingleh ka jong i. Nga da sngewkmen eh ba dang don ki para doh ki para snam kiba kloi ban mih shakhmat ban wad ïa ka lad ka lynti kumno ba ngin ïa bit ïa biang lang, khnang ba wat ma ngi ki nongrep ruh ngin ïoh ïa ka jingmyntoi kumba kiwei ruh ki ïoh lem ïa ka jingmyntoi. Khnang ba kan ym long kaba sep ei, kumba ngi la rep ngi la khih, ngi la ïoh ïa u soh jong ka jingtrei shitom ka jong ngi. Khnang ba ka jingtrei shitom jong ngi kan ym hap ha khyndew, nga lah ban ong. Khnang ba ka jingtrei shitom jong ngi kan ym poi sha ka jingduhnong. Hynrei kumba ngi la rep, khnang ba ma ngi ki nongrep ruh ngin ïoh shisha ban kheit ïa uta u soh jong ka jingtrei shitom. Khnang ba ma ngi ruh ngin ïoh lem ïa kata ka jingmyntoi ha kaba ngin ïoh ïa ka bam ka dih da kaba ngi rep ngi khih, ngin ïoh ban tei ïa ki ïing ki sem ki jong ngi da kaba ngi rep ngi khih. Khnang ba wat ma ngi ki nongrep ruh ngin lah ban phah skul ïa ki khun ki jong ngi ba kin pyndep ïa ki kyrdan kiba pher kiba pher, ba kin lah ban pyndep ïa ki kyrdan kiba wat haduh kiba pule engineer lane pule lawyer lane pule doktor mo. Ngi kine ki sngi kiba ïoh lad ban pule ïa kita ki, khamtam ïa kine ki kam, ki kam doktor, ki kam kiba kham rem dor rem dor, ka jingpule kaba kham rem dor rem dor ngi i. Tang ki khun jong kiba heh spah kiba ïoh lad ban pule. Balei ka leit jia kumne, balei ka leit long kumne mo? Ka jingkwah ka jong nga ka long ba wat la ma ngi ngi dei ki nongrep makna ruh, haba ngi la rep ngi la khih, ngi dei kein kumba long lem kiwei, kumba kiwei ki lah, ngi ruh ngi kwah kein ba ngin lah ban bsa ïa la ki jong ki khun ki kti, ngi kwah kein ban don ïa la ki ïing ki sem, ngi kwah kein ba ngin ïa roi parum pareh. Kum uwei u nongshong shnong uba im da ka rep ka riang, nangta uba wan na ka longïing kiba im kiba rep kiba riang, kumba nga ong ïa phi mynne mo. Te nga ai mynsiem ïa phi, Bah Alphonse, ba phin ïaid shaphrang ïa kane ka sienjam kaba ma phi phi la shim. Ngeit skhem ba shisien ka sngi kane ka jingthmu babha ka jong phi kan long ka jingkyrkhu na bynta ki nongrep jong ka ri Khasi ba ïeit eh, jong ngi kiba don ka jingeh na kawei ka por sha kawei ka por. Da shisha ngi la trei shitom katto, da shisha ngi la ïoh ban kheit ïa u soh. Hynrei ha khyllipmat kaba ngi leit die ïa kine ki mar rep ki mar khih ki jong ngi, ka jingïohnong ka jong ngi ka dei kaba hap ha khyndew suda. Kam kiew sha jrong, ngin ym ïoh ïa kata ka nong kaba lah ban pynmyntoi ïa ngi. Kum kane ka sienjam ba la shim da i Bah Alphonse, nga da thrang bad nga da kwah dik dik ba ki nongïalam jong ngi kin ïa shim lem ïa kane ka sienjam. Namar kane ka sienjam ka dei ka sienjam kaba biang na kaba biang tam. Te ka long ka jingkyrkhu shibun kein lada ki nongïalam jong ngi ki don ïa kane ka mon ban shim ïa kane ka sienjam, ban wad ïa ki lad ki lynti. Namar kane hi ka dei ka kamram, khamtam eh ka dei ka kamram jong ki nongïalam, ka dei ka kamram jong ka sorkar ka jong ngi ban shim ïa kane ka sienjam kaba biang na kiba biang tam. Namar kane ka sienjam hi kan ym dei ka sienjam kaba bym lah ban long. Kane ka dei ka sienjam kaba lah ban long. Namar lada ngi peit nuksa kum na kine ki ri kiba la develop, kum ong ïa phi, ki ri kiba la kiew, ha kaba kata ka ïoh ka kot, la ki dei ki nongrep kam sorkar, la ki dei ki nongrep, la ki dei kiba leh business, ha kaba ha ka ïoh ka kot ka jong ki ka la mar kajuh, ka la ïa ryngkat. Kaba mut ba u nongrep ruh u long uba riewspah, nga lah ban ong. U nongleh business ruh u long uba riewspah. U nongrep kam sorkar ruh u long uba riewspah. Mo, balei? Namar ba ki don ïa kita ki nongïalam kiba don shisha ka mon ban wanrah ïa kata ka jingïabit ïabiang lang. Ki don ïa kita ki nongïalam ki bym ju ñiew shiliang khmat. Kajuh na ka liang jong ngi ki paidbah kiba shong kiba sah hapoh jong kane ka jylla Meghalaya ruh ngi da thrang dik dik haduh katta ba ngin ïoh ïa kum kita ki nongïalam, ba ngin don ïa kum kita ki nongïalam, ba ki nongïalam jong ngi kin shim ïa kum kine ki sienjam kiba biang haduh katta katta. Mo, na ka liang jong ngi ki nongrep ruh, ka dei kane ka jingeh kaba khmat eh kaba ngi mad. Kata ngim lah ban pynïaiew bha ïa kine ki mar rep ki mar khih ki jong ngi, ngim lah ban die ïa ki ha kata ka dor kaba ngi ïoh nong keiñ. Te ka dei kane ka jingeh kaba ngi da thrang bad kaba ngi da angnud eh na ki nongïalam ki jong ngi bad na ka sorkar, mo, ba kin shim ïa kum kine ki sienjam, khnang ba ma ngi ki nongrep ngi lah bha ban pynïaiew ïa ka dor jong kine ki mar rep ki jong ngi. Nangta ngi lah ruh ban die ha kata ka dor kaba ngin ïa ïoh nong keiñ, kaba lehnohei ba phin theh ïa ki skhim jingïarap ki jong phi ha kaba ïadei bad ngi ki nongrep. Lada ki nongïalam ki jong ngi lane lada ka sorkar kam shim khia ïa ka sienjam ban pynthikna ba ngin lah ban die ha kata ka dor kaba ngi ïoh nong. Mo, shu buh nuksa kane to. Phi la ai ïa ngi mar mar shi lak ïa ki nongrep, mo, na bynta ka kam rep ka jong ngi. To, bad ïa kane ka shi lak ngi la ïa pynlut ha ka kam rep ka jong ngi. Bad ngi la thung, ngi la tep. Bad ha kaba kut jong u snem ngi la ïoh ban kheit ïa uta u soh jong ka jingshi shitom ka jong ngi, la kano kano ka liang ruh. Hynrei ha ka jingshisha, na kata ka shi lak kaba ngi la ïoh jingïarap na ka sorkar, kumba ngi la ïoh ïa ka jingïarap, ngi la ïoh hi ruh ïa, kumba ngi la ïoh ïa ka jingïarap, ngi la rep bad ngi la ïoh hi ruh ban leit kheit ïa une u soh. Ha ka jingshisha, na kata ka shi lak kaba phi la ai, ka la dei ban roi sha ka lai lak saw lak. Mo. Hynrei tang namar ka daw ba ngi hap die noh ha ka dor kaba ngi duh nong, shu buh na katu ka shi lak ha ka jaka ba kan roi sha ka saw lak san lak pynban, na katu ka shi lak kaba ngi ïoh ka jingïarap, ïoh lehse kaba ngi la invest, nga lah ban ong, mo, ka poi sha 15,000, sha ka 25,000. Hangne ngi tip ba kaba lehnohei suda, wat la da phi theh ki skhim ki jong phi sha ki nongrep, la ka liang kumno ban ïarap ban ïa ai symbai, ai sboh, nangta ïarap ban pynbha ki nala, kumno ba ngin ïa ïoh um ban ai um ïa ki jingthung ki jong ngi. Kaba lehnohei suda kata, namar ba hooid kumba ngi la rep, ma phi ruh phi la theh ïa ki skhim ki jong phi, ngi la ïoh, hynrei ynda haba ngi leit die baroh, tang na ka daw ba tad palat ka dor kaba ngin, tang na ka daw ba ngi leit die ïa kine ki mar rep jong ngi ha ka dor kaba tad, baroh ka long kaba hap ha khyndew suda. Kata baroh ka long tang ka jingduhnong suda. Ka dei na kane ka daw keiñ ka long kaba kongsan eh haduh katta katta ha kaba ïadei bad ngi ki nongrep, ba na ka liang ki nongïalam ba ïeit ïa ki jong ngi bad ka sorkar baroh kiwei, ba kin ïa shim ïa kum kine ki sienjam kumno ban pynthikna ha kaba ki nongrep ki lah bha ban pynïaid ïew ïa kine ki mar ki mata ki jong ngi, bad ïa kata ban pynthikna ïa ka dor ka mur ruh kaba ngi lah ban die ha kata ka dor ba kan ym wanrah ka jingduhnong ïa ngi, hynrei ka jingïohnong keiñ. Khnang ba kumba ïa long lem kiwei ki ri kiba la kiew, mo, ha kaba ngin ïa long ryngkat, ym don nongrep, ym don nongleh business, ym don nongrep kam sorkar, khnang ba ka ïoh ka kot jong ngi ka ïa long mar kajuh. Te na ka liang ka jong nga kum uwei na u riew paidbah uba rit na uba rit eh, bad uba dei u nongrep uba shong ba sah hapoh jong kane ka ri Khasi ba ïeit ïa ka jong ngi, mo. Te nga don ban kyrshan lane ban pynpaw tang da ine i khyndiat kyntien te. Ngin sa ïakynduh biang bad phi ki paralok ba ïeit ki jong nga sa kiwei pat ki videos kiba nang wan.